kaban kau ngai ngu yu try nang bu nang thau nang perlang nang perman bat kum juri ka sang aswesi kan bu kala bu ikne ka jingkran nang kan halar ka phang ka ki katto ne ki khun ka bre na tram ki ba aja ki pa ka pantran ni kriti dustor ko sei bat kum juri ngai ka ble iki shankana jingi ba bishar ikne ka video ka gertang jinga ka dai ju sing shabang bat nak shnam thleu te menta ka nyat ben haka kran jingkran naduk gilang shwa man shwa ka jat ben reu ka sei ka dai ka jan ka bakar pangtam hagari hi bro go wei kata ka kan kur kan jan na maru ka sei ushim kur shim jan na ka kmi ka kan tai ka sei ka dai ka nong ri no sma ka jan ka kan jan ban kanong yo patangi khandau ksiam usna pat udai unong yadai ka kan thai bat unong pendap penbiang ka haka ying asam hakam shua hakilong ying ijentia kidan long shnang dan long nem tre upau judan ying ta hakapor men umdan bentai hayeng man sumal na ben pan ying asam ngidei banbu rentai ya ka jan ka kor namar kane kadai ka nong rem bo long shua man shua ura bu hangi ki khun ka sei khara namar kata ngimdai ban sangkai kwi pat ki bomdai ki khasei lene ki khla jan ki badai ki badan ni kata ka rukom ban sim jan na usnrang namar kane ka jing sangkha khle kan sapendu ya jinglong kerpang ki khun ka sei khara kata ha ka jing ajat kimi bat ka pentran ru ya ka riti ka dustor ka sei kumta ka jing ajat pa ki kato ne ki khun ka bri unyutram ka pentran ni ka riti dustor ka sei ko sha ka jat benru ka sei ka dai ka bakar pang na baro ka jat benru na pa gri inda bat kadang penne pensa ya ka riti ki dustor penban mi dang i ka jing le don bor jang kwi pan ki jat benru hapa uput usam jemi hi ngimla bentep ya ka ai ka ban jia yangi ki rit pan tada ngi ya khle no ban ngimla ban bat ya ka jinglong kerpang jungi tada ngi ajat chukpa ka pendor ya pendu no ya ka jinglong kerpang bat ka tip kor tukha ban ngim dan shu ka hima kor ban kim am dan bor shu hangta kan shu don tangki huri hura haga kan kor khanjan ban kan sa senjorno kriti dustur ukasei te tangi ne ten balkan khle shibun